Kador barsh nong mauyong rim, bat ka mauyong Japung, kila berngem ban lech sya ka National Green Tribunal, NGT, lada ka sorkar kamla ban pensange ya ki jabo ki bami na ka jaka otdo hasilong, bat ka Meghalaya Dairy Processing Unit, ka ba pentut sya kawa umsing. Habakren bakilat patay kubor urang bash nong ka mauyong rim, uba lingdo nong piur, uloong ba kalong ka basengu kya jingmut shibun banyo i halor ka jing jabo jong kawa. Kabadai katelong sam jong ka Greater Mauyong Water Supply Scheme. Hapo jong kini ka scheme, la sam ya ka umbam umdi syapalat nyo hajartli kilong ying jong kini ki artli kisnong. Shushu uba nong piur ulaong ba ha kapor balik jurep lang ya kini ka jaka, ha ka shpautrek unailar, lalap ba ka daw ka penlong ya ka jing jabo jong kawa. Kadai na ka jabo jaban bla pentuit na kini ki artli ki jaka. Henry Sipotorek jong u Agos. Karon ka joint inspection ng jong moyong rim bat moyong Japong matay hang turu tay i video ba lapaw ba hang turu isay ba ka jingjibo hi kadai ba kapatut ka wamsing kadai na po ka caka odo. Namar bangilalam katu ka jaka sa sini hang turu di kalong chemical baru kan sinta ka banyak itu ba ka ba sa sini nang tu baru ka kita kinyot kidiang kiap lo tekan ja ayu la da katu ka polis kawa kan ja ayu la kibriyo ki bam kidi to ko Kinong di madan hanong ba shlong.